Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Life wengut ki samlai la kai kickboxing jong ga jella kila wan pai shenong ba shlong ha ka shitere u yayong arjar khat khandai bat rengkat bat ki kila wan ra ru ya ka nam ka buram namanta ka ri ba ka jai bin rew lengba ki tak maksiar rupa bat ka mong ki ba kila yo khur ha ka jing ya khun ka bala tip kum ka wako India Kickboxing National Federation Cup arjar khat khandai kane kjing yakhun kala long ha jaka jong ka sai balewadi Pune nadok arf sauterik hadok arf praterik ulber arjar khat khandai hak jingwan pai ka jong gini gi samla nungkong la priang buram yaki hanong po da deputy commissioner ka Ribhoi district ikong RM kurba kat baha molai pat la priang buram yaki da ka kunhun jong ka seng FKJ GP molai circle la penlong pat ya ka jing lang priang buram ha conference hall jong ka hotel assembly khandai lat da ka Meghalaya State Kickboxing Association rengkat ka jing dan lang jong Vikas Gupta Larry P Warjri ikong Mauto treasurer jong ka MSKA u Kresanesa Rotsa bat u Eugene Jaran rengkat ki me ki pa jong ki khna kajing yo khor kalong shipautali ki tak maksiar shipautali ki tak ma rupa bat khatwai tali ki mong na preng jong kini ki don ru nyongot ki kenthei ngala job mesin bat ngala don kicing iet bakrau kini kicing kai kebuseng ngai wala kataru dan kepol bisa du cikemen kicing kalau keba ni duna kicing yo na yang mesin bat kawai ru ha mesin cunga kwa bani lek kai bahai bom dai bandu cikemen bat bangan dai ru wei bangan mesin kena miki para bile lang bana kinjo mesin ngai kicing along ba bun sen hi kedai we nam tak bisa ba men kani ru nga cingsha ni la dai ban lek sport Russia ka World Diamond Cup te ngai kicing duna bisa kemio shu ban lek kicing lek cungi sapune balong khabaran kicing akai the ka
National Federation Cup kadai kecing lakai keba borok khaji na India borok ki wan bun ha po Federation Cup te kalong kai keba stanat ndrai kecing sem jincar ngi ba ni duna ki official don kam sibun ai official ban mangin la ban yarap ban nam ta ki khna ile kai namar bun sin hi ki nodis chungi ki shakhen ben hi tang ki brio shathi ki le hi ban penchop ki brio chong te wala kataru ngi le ting hi mangin ya pet lang ngaru ngala sitip hai kumnu ban khen point ai ndai masire namar ngadai tong players ki brio te ki sngap re te ngi le ai badai hi ban le te wala kataru idan bun ki khna ki bala sang ban le kai bha ndrai ki dan ru ka ba bungut nangi ki la bun bisa le to ndrai ya khatang num khen ke dai ka ti chungi hi bangin jat ani skmat bat ngin jat nam ta ki ching e hi khna man poi ching chop dai ko we ikan thai ka dai ka self defense banga yo jing kai ndrai ka dai ru banga ka we ka jing la kai ka banga iet na du man sem te ngakwa aban mi perthai pangan le la kai national but ngakwa aban kieu hakaliang jongka international runjo manganyo aban ra burom ya ka snong ka thau ba ikari hi pro ngadong wan sim benta lightly ki national but ka we ka international artli go ayo national but menta silver international nga khamla aban wada jingjok nga rem no ka quarter finals ngayo bat ikarang ka ba nyo ka perthai ta kajing ta ong mo ban ong ban kendu than kadai tang nakaliang jo ka pisahi ka we ba ngin le la kai nama dang duna ki ban ajing yarap ini tingin nang le ban ya chakmat bangin pan je yarap kat bala kat ki ba ai la sngo la sngo buram ni anyo iki ila experience sibun he punya kendu bagi we ki jat ba na ka we ka jaka nama ka rukom practice jong ki kala compare nangi te ke experience ki bang yo an ki turu ki bun ki don ki ba ki ba kham jinjar inde ki basuk ka thong jong ha ka de bangan yo ban kiu saklia bangan la ru bangan yarap iki we ru ka lawai ke jong ni ngim de ban bisni ne ban kum no ban ya ban tan iki sport ne ring di menyarap lang iki bikin kiu sejrong long ki bayai sha ngim di ban tiang bentur sakmat ban keren ya hok ne ban treya no ban kam bang di ikan ni ka judge sport ngim di ban tiang la ka long ka ba ka government kam pat itu bahara ring di ban ya bentur sakmat ngin long ki bayai sha ka don ke jingkar pat mo bakin aji rap kam tam khna ki baduk hi ki ba kham jinjar ban yo ki pa ki ba tre hi ki ba ki don ki bom tre ru te ngapan jingrap na ka sarkar bakan itu bakan sim kiai ni ki jajing la kai bakan du ba ki khna kin kiu chli chaprang